Kinong yalam jong kinong nya kali tourist baha papo jong ka shatri jong ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association AKMTTA menhenen kesngi kalai trek unai luar arja posan kila penlong ye kejing yalang na kabentaban berkhat iki kam ki papher. Hakini kejing yalang na kaliang jong ka seng kala shem ki senjam ki bakamting e kataban penlong ye kejing ye ki baklem bu po da ka bakhang ye ki kali ki banabar banlet bu iki nong shangkai perthai hakija ka ngokai ki badan hakija ka ki papher jong ka chala Meghalaya. Kaseng ka loong bakam khang iki kali ki balet dan kam kum shaki hospital ne bat kiwe ki jaka Henry ka khang tang iki tu ki balet shaki jaka jungok kai kata ka long balada ki kali bawan nabar ki thmu banlet shang jungok kai perthei ki de ban bu iki kali ki chongki haki hotel ne haki nuki jaka bat ban shem ki kali ki banakani ka jela nak bata balet bu iki shaki jaka jungok kai perthei Shu na kaliang jong ka seng kala ong bakan penlong iki jingi ki baklem bu por haka khat nriu trik unai lar arja posan na du ka por san baje min stab Jingi ki ni khamong re bukan de ka violent protest ne ka violent ni ema ni ngil pe haka constitution ru kala ai yang ni ba inla ban protest ne ban demonstrate ne ka jing kuat ne ka jing duna jungi no ka jing kuat ne ka jing duna jungi de kumta hi ni ru nya be da kata non violence movement be iba julet support airport ba para nong yak kali kemai parok haga bai dei bai kren ni ba serial video do mo yo man ai subsidize haga bai dei banyak kren ada ni ang tei port ke airport po dohti ndai tu mentaru ya ka turu kampat urlok ni lai song lai sin sausin kampat urlok ini ki bar khat ki dei bi jing pen thami ki jing pen sedang ban peleding ya kene ki jing ki jongi ki nong yak kali kemai bat ngaong ni pi hani ka port pat jong pi ba ko sarkar wat le kai kon je le kai ini kinong nya kali kamai terus ki badai na pok pacela ke state ki jungi lada ka ei ka bangi thu badai banya nila na borok si ka to arsenal menta ko mangi kun ni amba nila ya ta ka kor ko buram henry kata ka kor ko buram na kaliang ka sarkar kamdan ka bakut kalong mai ba art trik ni kundu yo chief minister kalong mai na u bu ong ba soon him will call back but ngan ong ni fete ni ngila kun kre ta soon bangin yo pan strike no architecture spot kiba tangi kili kiba na bagi jela bak bit bandung hak tourist spot but ke ei kabangin ong nakali yang ji kun kinong ilam jong ka tourist taxi association ba khan jong free new tap kalong ba ni inam la ban ong ba p1 hang ne pok jela jungi ki nong jong kai bawan ka jela jungi ki dei bet ban shim kali de tourist taxi ki ban jela ka jungi da ki wei pat kali ki ban bar jela ba ki drung ha pok tourist spot but hadin khat trik bangila bu igene strike bu klem bu por ya kene ga strike jungi lala ka ja kalong kumudo ka sorka ka di bakit kli kene ga kam na kalyang jungi kinong nya kali kamai kalong ba nin kre lupa kali bala la ki turis ki bawan da ki inoba nin penbiang ki inoba bala ki bawan da sumu nin penbiang sumu bawan trabla nin penbiang trabla buat penbi ingi da kita ki scheme ba her namar kita ki scheme kan ba directly ne ki prime ki ba kali ba her pe ki bangi di minyo ngi kinong nya kali kamai hang ne tiba dei khasi anong be kata ki draba khasi ki dei itu ki prime kali prime ki badai ki dei banyo mi khasi kalong baik namanta utraili kali ka jaka set air semblang ngak boleh ngahap anong kata namar ki bala yo menta ki prime hadu menta mane don ki bala yo lai banai ki pat yo ko we ketrep tak kadang ngahap anong namta utraili trai muluk kali ka jaka set air semblang namta utrai bari kali ka jinyo nong bar ka jipo ho pai ke ban kin kamai saho hakane ke jela ka bi ki jung ka jalja kali bi ki jung Baru ini,